Shubor nakashlem jong unongsan hima. Kakasi Students Union Misa Unit hapu kajingalam jong usamla bifa na chugre Assistant General Secretary lambat kidukhat haringkat kinong yalam shnong jong ka shnong Misai Uchesta rentong Secretary jong ka shnong menta kasni ka arponyo tarik naitung arjar pusau kila yo ban nejurip ya ka sub center ka bahapu ka shnong nong Misai West Khasi Hills District kinong kitkam ka KSU kila ong bah kani ka jinglet jurip lalap ya shibun ki jingduna hakati ka jaka ajing sumar kum ki jingthia jaka let chabar jaka satkti jaka ap pipe jaka bunyut ka jingker kut ya kate ka jaka ajing sumar jaka thenyut thernya inject but EANM shushu kele thuru bakumbalong menta kate ka jaka ajing sumar wat ka tunumru kala jaw ka light ru kambyang bat ka umru kambyang hakate ka sub center ka babu jinge shibun wat iki batre hangte namardon kinongpang bawan hakamiet ka yong kumta ka bu jinge bha yaki batre hakate ka sub center ni nagaleng jong ka snong nong misai haringkat baka jinga telang jong ka sen KSU jong ka misai area unit ti hadin bangila deban lek jurip ya kenega sub center ka badon hapu jong kenega snong nong misai jong nihi ti nilap da sibun ki jingduna jinul kam hapu jong ka ti ka ba kamak mad jong kalong kawai ba kamdon jaga toilet ne ka jaka lek sebar da banta ki nongwan I inject lane nongwan check up apu jong kanega sub center bat ka bar nang ta ka sopit lane ka ki kenja tliu ban bu yagi kenja jakte jaklaj nang ta ka balai habe ka water pipe ilap ba kanega water pipe do ka ilap ba kam simlalong ka ba baha te gidon ki kamera ki ba kampat yu ya ka connection har be dei bat kanega water pipe te nang ta sa kawai ka sa edge ya ka be dei bat ka sa edge yu ni ba ilap ba kam don hangne te nang ta sa kawai pat ka wash area kanega jaka setki lani ki sa ki food smart di nongwan I inject ne nongwan check up kanega sub center nang ta ka waiting area kanega kanega jakaban up nang ta sa kawai nilap ba fencing ru ka iba kala jot nang ta bat sa kawai ru ka dustbin laba angni kini ya ka dustbin ka ba bit ka ba biang te bat sa kawai ru ka jingduna kamtami ha be be bat ki staff nas te yamanta ki kini ki no pray angni ki don tangangut te kumbangila yu jukip na ki ba ka jingdon kamhi kalong ba awu haban ayu ya kawai ka ANM ya nega nos ba tala ban yarap na banta kan nega jingan kam si nang ta sa kawai biade bat ka stan aidri kaniru ni iba dimang ngajuri nagaleng ki nong tre hangi kisyu non kami dagi banwa ya dibrit tang dagi stage nang taru ka ba hadu biade bat kanega sub center ni iba hadu menta kanega sub center kampat simla di gipsit jaga aga biade bat ka light kita kidegi jin dawa aga biade bat ki jin kam apu jo kanega sub center te nagaleng di pa posno din bangila leg banjuri jakane nilalap ba kilong sibun ki jinan kam hamtam bakani ka sub center kadai kabakobar hadu ki arflight li ki snong hapo jong kanega sub center misai ti kajing kerpat kalong ba na bata ka department hi balkoi ba singo baban ya problem ha be bat kanega jindawa jinan kam
krang ba ki pajba jong kane ga dong ka thai jong ki ar pulai pili ki snong kin long ki basuk nak benta ban wan ai jing sumar po jong kane ga sub center lesibon. So nakaliang jongi ka seng KSU misai ire unit nukong re ni singaw ban pau jing ai kublay ya ka torbar snong ka bau skitri jong ka torbar snong nong misai lai adon lang kita kasngi aku ye dei ba wan jurip ya kana ka sok sentar kedon ne ha nong misai nakaliang jongi man lakapor ni sat mi mat abi dei ban yarap ikpaj ba abi dei ban yada ya kejungwan rung kertep rung kibru bana sabar abi dei beti kam sniu lane ikam penroy kat bala ai ni sajmi mat ban yarap ikpaj ba no sno te kumju akane por ni snokia ba menta nyuan jurip ya kane ka sok sentar ni isbun jingduna abi dei beti ba uskitri ula de penpau te nakaliang jungi isu ketu ya ka sarkar lengba ka DMHO baun simkia bat ban pendiang ya ki jingduna akbedai ban sumar ki nongpang bat kumju ru khamtam kane ka sok sentar ka baton hong sei kila kobar hadu arc light li snow te ka bomut ba ki nongpang kila bun ten reng sukarpat ya ka sarkar lengba ka DMHO ba penbiang ya ki nong trei bat kumju ru ki tiar abidai ban sumar ki nongpang te kumju ru nakaliang jongi ka seng KSU ngi mansai ngi chum la songthat bat hadin bangi layo ya kina ki jingtip bat ngi la lap ta kesni bangi wan jurip kana ka ceka nakaliang jongi ngi mansai ngin lekmi sya kiba deipet ya kana ka sok senta shenong stoy but nakaliang jongi haki kandat tiu banwan in selejmi bat ngin ai lagi jingtho sya ka district medical health officer tang kita boleh syukur.